लोक bait ba tu jate hashadem nong penem lakli to dem ni trapi hu jingi tam pin sham kuble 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 kumi khulung ka jing tia ba lengai finom khi shuha per te jing khuslai ka jing shung thai ta shi shaba Adhadu bastep jing mi pat kan shai tadda nong ya puji sukin mi pa badhaka burom ya pi un wan shau khuble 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 hadur ka burom mublei pin fernai endala Pansnget ka burong jong kabneng unay Kuble, kuble, kuble Shipor lop mimya khubleido Shenriu khuid barokin sayakandu Hajin ya subah khuid bom ya klatshu Khublei, khublei, khublei Habanda ishem pat hakmat kakhe Da jain bali